Kakong Dr M.Ampareen Lyngdoh Menteri Jong Tnad Garap Kariang Sorkar Meghalaya kala Plie ke jingialap paidbah baroh kawei kari Krieh Vigyan Kendra 5 mile of Shillong. Kum ke jingan mawi ke jingmu bakong san jong kari ya ke jing pen sautu bat pyntip iki buit thamai hakarap kariang hakani ka ayom liur nak penta inongrap jong kari ka viksit krishi san ka abhiyan VKSC kelas sedang baroh kawei kari minta kasing ka arnai terik ujemang arja apsan kaban peteng hadu ka khadat terik ujeliu arja apsan ya kini ke program ke pre-kharif camping ke bakham penya sedang hapok ke jingalam linti Narendra Modi Menteri Rang Bado Badan Buram Jangkari Lembat Shivrat Singh Chauhan Menteri Badan Buram Jangkatanat Garap Kariang Sorkar Kemi Kari India Meghalaya ya kini ke jingialap leni Limpung ya kedua paidbah da Plie perda Krieh Vigyan Kendra East Khasi Hills 5 mile of Shillong da ke Menteri Badan Buram Jangkatanat Garap Kariang ke Dr M.Ampareen Lyngdoh ke Kongsan ha ke jingidon lang ki he na katanat agriculture horticulture and veterinary ka ICAR Atari 7 ki start scientist na ka ICAR CAU pat kiwe ki tanat ringkat ki nongrap joka district habakaran hakani kasni ke Dr M.Ampareen Lyngdoh kala penslor ki nongrap banya shim benta na do kemensim hakani ke jinga kandu paidbah bat banya shim ya kani ke kapu ban kentiu ya ke jingtip bat jingtibet jongki ha ka kamrap da ka baya shim benta ha ki jingmer jingmut basani bat ya sam jingmut lambat ki start agriculture ki ban selet cheki shnong ki babon ha baroh ki khatwei tili ki block jongka district kalai jingmut baki nongrep jongka district bat ke jela baroh kawei hi bakin penyaso ni kelum lang ye ki lum rap ki jongki ban penpau ye ki jaka ki bakham he khnang ban yo jmentoy na ki scheme penroi baper jongka sorkar ka Menteri Badan Buram kala banjur ya ke jingdan kam jongki policy tray kam ki baya kulum bat ya betlang da ka baya penyahap ya ki jinglong jingman ka than jongka jela kham tam haba khmi janai ke jinglong ba kham karpang ki jakar rap kani ka than ba jela hi baroh kawei la kenturu hinong rap ban pendunai ke jingnan kam igisbo bat ki dawai karkhana babut ni ki inorganic chemical pat banwat iki lat lenti thamai ki ba khoi ringkat ke jingemer jingmut bat ki start science panrap ha ka rukam ka ba khoi ringkat ka maryang da ka ba penan kam ya ka sbo put ni compose bat ki weide ki buit thamai ya ka program stang ni Plie la penkut da ka ba kawei lama plat ya ki laitli ki kali bala mang ki banket ya ki kynhun ka ba kynthup ya ki start science ki officer jong ki tnad pair bat ki nong trei penroi kam balamang nam ta karep karyang joki bonsin kinongrem kim la ban pynphriang ya kani ha ka jalla ka jogi naman karep karyang kadang yat be tang shakitrai chaka laning kitu kibasu shimwai bat penrem na ka benta kitrai chaka ini gidi ki problems ki ba ka sorkar India kali bertip bat ngakermen hakani ka shibnai ka bodon ka program pinla wanra syakame office jongi yakum kita ki jingge so thu babon ki nongrem pidang happo laki kti ndrai kane kam dai shu ka chup banya pu ka kti lawan lam de ki machines ki paper ndrai namar ba kita ki kentot thong rep riang ka jong phi ki long ki baret tam phi shem jing e banyo ko ka power tiller phi shem jing e banyo ye kita ki machine pentrai kam ki paper phi de kan ma bakili baroh hasatlak ka perthai hilayat syakmat ki nongran jing e ka bakra ka jela ka jung ki tang kata bangim patla on bensyai si ki nongran banamar phi don ki kentot ki berit tam pimyo jing mentoy ka bapura na ka sorkar pidi benang na kata kadaw
Banya rep yang ban tray rengkat lang. Lakumno arpongot ki kentot try jaka. Lai pongot ki kentot try jaka. Tikini ki skin ki bawan na sorkar kami kinyo mentoy bhi. Nasamahanti. We have to figure out a few things for these farmers. I have noticed wherever I go that farmers are complaining about their inability to sustain their production for their livelihoods. We need to figure this out. Land holding systems in the state of Meghalaya are unique only to Meghalaya. Government of India must be told this. We must encourage these farmers to conglomerate together, to work together. Kawei ka power tila lap.